tang ban ïoh pyndap ïa ka ïing ka sem ïa ki khun ki kti, ki kloi ban ïeng harud surok khlem kheiñ wat ïa ka jingthang ka sngi ne wat ïa u slap ka lyer ruh. Kine ki dei ki nongdie blang ha 101 area Upper Shillong, ïa kaba u Rupang u la ïoh ban ïakynduh bad ïakren bad ki halor ka kam die blang jong ki, ha kaba ki ïoh ban kamai bad im ja da kane hi ka kam. Kine ki nongdie blang ki ju die ïa ki blang jong ki da kaba pynshong nongrim katkum na ka jingheh bad ka jingsngaid jong u blang. Lada sngaid ka mut ki la ïoh ban die ha ka dor kaba kham rem, hynrei lada u blang u rai khoh, kin hap ban die pat ha ka dor kaba kham tad. Ïa kine ki blang ki ju thied na kylleng kylleng ki jaka bad ki wan ban die ha kane ka 101 area. Ka ïew te ka kham biang ha ka por tlang ban ïa ka por lyiur, namar ba ha ka por tlang ka kham duna ka um bad ka blang ka kham khleiñ. Hynrei ha ka por lyiur pat ka kham bun um ka doh bad ka khleiñ ka kham duna, la ong u Bah K S Imlih. Kine ki nongdie blang ki la kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan pynbiang lem ka jaka ïa ki, namar kumba ka long mynta, ka jaka ba ki ju die ïa kine ki blang ka kham jynjar. Namar lada shit ruh ki hap ban shah, lada slap ne lyer ruh ki hap ban shah, namar kim don ïa ka jaka kaba biang. Man la ka sngi ne kumno? Ngi wan la ka por, hynrei man ka sngi. Ka sngi ne, ka sngi ki wan. Ka shong jingïoh mar. Te ka bai ki ka shong ka ïoh mar la shnong. Te ngi ïoh mar kham kloi, ngi wan kham kloi. Ka la ïoh mar kham sngi, te ngi lah ban wan kham sngi. Ka long mynta hi, mynta ka kham lait na ka ïapang, te ka biang. Mynta hi, hapoh 10, 15 tylli. Te katno ka dor jong uwei u blang phi shong? Ka dor uwei u blang ka shong beit katkum ka jingsngaid jong. Kumba sngaid kumba la. Sngaid te ka kham biang ka dor. Ka kham biang ka dor. Da rai khoh pat. Rai khoh te ka. Ym nang ban batai kane ka kam. Khaii, te ka don ka por kaba lait ko 500 ja, don ka por kaba 100, 200 te. Em kata te ma ngi shu wanrah na shnong, ngi kit na shnong. Ym nang ban ong katno tylli. Ka shong beit ka jingïoh mar la shnong, ngi ïoh blang tu. San tylli, 10 tylli, lane ar tylli, lai tylli ngi wan. La shah ban wan die. Kim donkam ka jaka kaba biang ban ïoh ban die kine ki blang. Ka dei kata ka kam kaba ngi ki nongdie blang ngi shem jingeh bha mynta ha ngi, ha kaba ngi pyrkhat. Ngi shu die beit kumne ha madan. Ngi shu die madan kumne da i da wan ka por ba slap, te ka pynjynjar ha ngi. Te ma ngim lah ban leh ei namar ngim ïoh ka jaka kaba biang ha ban die. Die beit kumne ha rud rud rud. Te ka don ka por kaba kham bun kali ka block kali kumta kata, wanrah jingeh ha ngi. Sa ka block kum die shano dang lah die ne. Mar mano ban wan thied, wan thied kim lait ban wan. Nong, sa ka shong kane ki mar ki wan. Ka poi ni ki don la mar kata, ka hotel ki area Khan West te. Ai. Ai. Kaba kham ka dor kham lah man tlang ban ïa por lyiur. Balei ka lah por tlang? Namar por tlang ka duna ka um. Tlang u duna um. Ka mut ka blang kham khlaiñ. Mynta te ka bun um te ka doh. Ka duna ki khaw. Ka dor de ka shong ha katkum ka mar. Don ba hynriew, ba hynñiew, ba san, ba ar, ba lai to. Sngi de ka shong ha ka jingïoh mar, teng teng 10 tylli, teng teng 20, teng teng wei, teng teng ar. Rah na ki shnong, ki shnong. Ki leit thied na ki shnong. Ha ïing te namar kim shah ri blang ïa. Te kan ar tylli, lai tylli. Ki thied na mano ïa. Ïa la dep khlem ri na. Shu ri ta ka, shu ri tang kito ki ar tylli, lai tylli to sa die na man tlang. Ta ka jynjar te ka jaka ngim ïoh te ka jaka kaba biang lem no. Ïa die kane surok ne. Teng teng la shah beh, teng teng la shah kñium, teng teng wan pulit ong kan shah ban die blang ne, teng teng wan kali ïeng ne nang shah. Ka jynjar bha. Tang ka jaka die blang ngi la donkam bha re. Mar man ka sngi, man baroh i por i hap die blang. Te peit ka jaka pynïeng blang, pynïeng bad briew teng teng. Ïoh. Ïoh, tam ïoh briew kali. Sorkar eh. Ba kan leh lem na ka bynta ki nongdie. Sha leh kane ka la long khlem akor ne. Sha khat. Ko phi die balang hangne mo? Hooid, die hangne. Man ka sngi ne kumno? Man ka sngi. Katno baje phi shait wan? Mynta ka ïi bud thied rwing, die rwing te don ka por ba poi 11, 12, don ka por bym ïoh mar ym ïa wan. Ïa kamai, ïa ïoh hi kan ja kpoh ban sa khun. Ïa ïoh. Don ka sngi ba ïa duh mynta, don ka sngi pat ba ïoh. Mynta. Dor blang rukom rukom ka mar, kiba rit kiba heh, mynta kai. Kiba rit. Oh, kumta kiba rit la thied dor rit, kiba heh thied dor heh. Long ha peit peit kilo ngi ba thied blang kilo te. Kai long ba la heh kilo te la kham heh hi. Kumta. Kiba rit te la kham rit kumta hi. Oh. Long ngi la leit man ka sngi nga leit dang 8 snem nga leit thied blang saiñ long ngam nang, thoh ngam nang. Nga shu thied beit blang la psa khun psa kti hi die blang. Kumta. Phi kine ki blang phi rah na eh? Ngi wad kylleng kylleng, ngi poi lut sha na shnong ka area kane Meghalaya la jong ngi poi lut. Beit kein la haduh. Ïa pha, ïa pha. Snem nga leit thied ne ka blang. Nga la psa khun psa kti die blang hi. Oh, la ïoh bam ïoh ding te die blang. Kumta. Te kumta. Tlang ka kham biang hi ka duna lang Assam. Mynta ka wan lang Assam. Mynta u snem ka hiar dor hi ka blang. Ka hiar dor, mynshuwa te ka biang bha, mynta u snem te ka duna dor ka blang. Tip te ka mar ngi ruh ym tip kein namar ka blang te ngi ka duna dor te. Ym dei re ba ka don dor mynta u snem ka kham hap hi ka ïoh. Tang ba bai sngi ngi ïoh hi. Ngi ïoh bai sngi. Mynshuwa te ngi die hangtai harum, te mynta pat ki shah shuh te ki sipai. Te ngi la die noh hangne te. Mynta. To ngi kwah hi ban ïoh ka ba ngi die kum mynshuwa barabor. Kwah hi ban ïoh. Wan hangne bud la da shit ruh hap shah shit. Ha, da slap ruh hap shah slap, da lyer hap shah lyer, da shit sngi ruh hap shah ka sngi. Leh kumno kam bylla te. Lada slap pat kine ki blang phi leh kumno? Hap shah slap lang ne? Ha, shah lang. Shah lang. Shah slap lang. Te ba ngi ruh ngi shah, blang ruh hap shah. Da buh teng blang ne ruh ngin leit, ri noh, phet noh ïa la jong. I blang la shah, ha leh ïa wan tuh ki briew, ki rah madei ki briew ngi duh nong. Ngi hap shah lang hi, te ba ngi dang bylla ine i kam te, ym ban se te. Hap ïa shah, shi ba jang ne pa ïong khlieh, i sap ka skam. Leh kumno ta. Naduh dang rit nga leit blang. Naduh dang 8 snem ïalam ine i pa. Khlem nang re ban saiñ ruh nang, thoh ruh nang. Naduh dang 8 snem mynta rta la ïoh 50. Nga 50 snem. Em ngi la ngait thied kylleng kylleng te, kumne sha Mawngap, sha Sohiong, sha Mawphlang, sha Laitlymkot, Nongkynrih, sha Bhoi, sha Nongkseh. Ngi leit lut te, nga leit lut hait baroh. Leit lut baroh katba la phone kumto ki briew ruh. Shaei shaei ruh nga leit. Te da phone ruh kumto nga la leit kylli hi ki paralok paralok ka jong, ki la ïa phone, ki la ïa ai.